Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka jing accident jong ki arshaka ka jorbha khamtam hanong ba shilong bon sen hi ka daw ka dei namar ka jing pen hairstand bat ka jing ya klemakor ngilay kran ba unoy lam jong ka seng kinong ya thuk thuk lani ka tolba uba rishan don nongrum bantip hatu ka seng ka shim ne em ya ka benta bante lakam ya kinong ya ashaka khnang ba kum kita ki jingja ken amja shu unoy lam ka tolba la thu ba ki thuk thuk ki ba junya klemakor bat ki pen hairstand dei ki thuk thuk ki bawan asam bat haki sngi shuti ki one bed taka kenhon uni no alam kutul ba ulai thu ba ka sngi independence day kabarang shudam kilawan poi bon li ki thuk thuk na asam bat kim phong wat tang ki helmet ru hendrai kim sha bat haki pulet de kakarteng jonga kadai ba rishan don nongrum bat ngadai ru presiden jong katulba midai kita kinong nyabat lane ki banyak ya ki arshaka kat haduk mentahi ngila don lakum dom no ki sanspa hendruspa ki member jong ka seng tulba bat ngidon hadu arpo lai teli ki unit bat circle ki badon hapo ajing pek jong ka tulba teling ba kini ki unit ki bagidon ngia trelang nilong kawe kamet kawe ka dor kawai ka mensiam bangin la ban pentelun yi kam jang katulba kumba ka jam mentai kini kisngi bat kini kipor kaba ka jingja kaba kha kani ka jing accident jong kini ki banyak ya ki arshaka ngadap da kajing sengau diau bat ngadap da kajing sengau si bat kajing pang ka mensim namar ba ngayu i shisha ban nakapor syakapor kani kaja bat kani kajing jaru kalong bunsin kijai ki kabalong ba kimpat dei kapor bakan ja namar ba khamtam kidang don hakrata kaba kimpat dei banyak ya kini ki arshaka kalong ke ka bomla ban pediang namar ba ongno habang ngila shim ya kini ka benta banyak ya kini ki baik dan skuti ngila dei ban don ye ki license ka jing pensya bangila dei ki banang ki babet banyak yar saka tengah kerpat na kaliang ka police department khamtam ya ka bapet ya kani ka bapenya ya kini kali bakan sim khia ya kani ka benta namar balada ngisu ailat pathar bakinnya kat bamon khamtam ya ki bompat don ya kata ka jing tebet dan ia kata kajing tip kalong ke ka ba mensau bat khamtam om dei tang ba pen mensau yalade ka ba pen mensau ru ya kiwei wat teng kalam ru cha kajing yap ru tengah kerpan na kaliang ka DTO ru lada PI ki license ru sngau bha banda pej bnia bat banda yet bnia hatou lalong wa bet nem hatou kasnem kala biang nem ba kinyo ya ka license banyak ya ki arshaka lane wat hadu ki kaliru berbor ngai chayo i ba kidon bun ba ki khna ki bompat dei hok ban yo lane ki bompat dei hok banyak ya ki kali rei ngai i ba bun sin ki nya tik wat teng ki don ki banyak wat hadu ki ne ki bolero pick up ru da ki khna ki bompat dei hok banyak i kali kajing don jogi social media bunsin ngai ka ai mensim ya kini ki banyak arshaka hoi ayarap sibun ya ki bakin kiu nakawe ka label syakawe ka label henry kabanga kerpat kalong ba
link bagi social media ngimdai pat ban shim ya kani ka banta bangin nyele laningin yamre ris hapo kicakapat ba haki sinong kitau lane haki yau ki hat lane haki lenti ki babun ki kali ki bom ya hap bangin show off ya lade laningin penmare ya ki bat hakum kita kicaka henry ladangi kwa sisa ban kiu laningi kwa syaban ya shim benta haki ni ki event ki bahe lane ha ki competition baper ki don ki jaka ki bangin praktis ha kita ki jaka balapan krek nang bedon ki trak ki bedon ki jaka ki bala bu knang nam taban praktis te ngakerpat ya ki bedon kum ka deka mensiam na ka benta ban mi sakman na ka benta bangin yamare thong lane bangin ya yamare ris limba ki baj limba kiskuti ngakerpat yaki bakin le ha ki jaka ki balapan krek nang lane ha ki jaka ki bomdon ki bayat bayang lane ki bomdon ki ba don ha kata ka jaka hanrei kin le kerpang bet tang ki jaka balapan krek ka jingsha along ga e bas tenat mo namar kham tam ha kini ki por ki ba kerduk jam babun ki samlaro ki bom don kam don jam ngalayo kenduk ro sibun ki samla ki badai ki ongno ki kena kelas ki wan pule sini silong na limba ki nong kendong ba ki wan pule mensengi janmiet kat bayok por ki wan kamai rapido no bakin im jakpo elade hot ngai mensim ki henrei ka habang ayo pat ka feedback nagi pajba ki bayat ki basyong limba ki ni ki rapido ke kalong ba kamlong ka environment ka basutenat ya kini ki banyak rapido namar ba babun kini ki kena kimpat don ya kata ka jing snguthu bat ka jing sempang kumno banyak ya kini ki arsaka ka bajang don way perlok apor banga yo bani songka ya thu ba iong ba kini ki rapido hakajaka ka ba kimdai ban rung ru ki rung la karung ki yai la kayat teng tengku ka kejat teng don baur teng ba masaw te kani ka galong ka basusi ban le kumta la ne ban yat ban kit ya ki passenger kalong res ya ki te na kaliang jonga bat kham tam na kaliang jongi kum ka tulbahi ka bangi don benta na kumta ka bah kamiat ka biadai bat kini ki arsaka ngapen pau bat nga pen iya pi ba pi ki banyak rapido pinlong berabor ki ba adaka pinlong berabor ki ba jai wat kerki namar ka jing kerki dai kamju ra nane kamju penpoi ya pi cha ke ke ba pun sin ka ja ke ba susi lada kam dei mentaru kala banlong hakanok kanok por ladangi yai banlong hakane ka jing so ka jing kerki tengah kerpat ya pi pi ki ba kamai nane pi ki ba nyak bat ba pin long berabor ki banyak hakata kerkom ba pidang la ban kontrol yalade bat kumju ro bakan kata lain kam penmersau yu tu bakit lane ki we ro kumju te nak kaliang ka jonga ka we ro ngasngo ban kerpat ya ka tanat pulet abiade bat kini ki Dakar di bawah nang Tina Assam kum haki sengi sajan stok ding sengi sonde bat sengi sti kajingwan jongki kalau long ka ba isir kai hadu kata kajingwan ya daki bat daki skuti bat kajing ya jongki ro ka badalong klem akor sisa kumngi ki ba nya arsaka ngi tip bat ngilap ngi syam hi dalade kalong ba haba ngi dang ya la kalenti ngi ya don buram dan akor maki kin swan bai wood kumtu kin ya ka spiet ka ba step ba plus sang tak ya da ka kenhun hadu ba kapelong yangi bangin isat israi teng lada kile than kumne kapelong wat banja ke ba sosi teng si bentangi da kerpat ya katanat pulit bakade banda strict ba kade banda check iway piway kam dai ban sya bakin ni wan ya song shit hadu katu don teng le kartaro ke badang red kiwan ya chani kiwan ya song chani
hakai kit arngut don gi bompong helmet ro khamtam gini sengi kabaja kene sengi Independence Day lei bon ba gi bowan tang helmet ro kimpong yaj ba he rei kabaja kalong ba klem yo i ro bana kaliang katanat pulit bakin bat bakin kem yaki tingida kerpat yaki ya katanat pulit bas ngom ha sim khya yakani watcha bakin wan le ba he watcha yaki bakin wan ya klem rul klem an rei habakiwan kinwan da kalenti ke bejai bat kin ya da ke bejai namar ba kajingya jongki teng bun bagi beri gi wiat narut surok ki haban kiar lungkum ta kila ban rat ro te ngadak kerpat bang kerpat jor kalong ba katanat hi kadai ban shimnya kane ka banta ba kin omsha lane ngimde ban aila thane ki bakin lemon hadu kane ki brio barok ki be ya kakam ki brio barok ki be ya kapo plus ai ka baja manta kat balik deheng kali sakut kali traffic jam nakapor sakapor batman ki jaka lingba kini kapenlong ya ki khun ba kin hapen bor ya ki mi pa ban hapen thiet ya kini ki bat lani ki skuti henrei na kaliang kajonga hi na kentu ya phi ki mi ki pa lada phidang ya i ya ki khun haba kapor kampade sngo bha wat pat pen thiet lane wat pat ai ya ki khun ya kini ki arsaka namarba karta haba kampade maki kidang long songshit maki kidang bun kajing sarong te brabor habadon kajing sarong kamjuan lam sakajing bha rekan wan yalam sakajing susi bat kajing sniu kumtanga karpat ban ngaya wer ya phi ki mi pa haba phi penthiet ro phi dei ban nang bat ban tip ukhun jong phi ulong pakumno phi ban tip ya kadau tan ra jong ukhun mar teng ukhun hakmat ulong da khumei chapo udon da khumei atu brabor kawan yalam ha kajing susi kumba ong no don iwe don bun kilong kmi iba saja kendu yanga i saya keren pang kini kejingnya arsaka rei ka ai ka basung tanat yaki kalong ba kat bangadang i hi yau khun kat bangadang don kamensim kajing kitli yaki khun dalile ro nganam penthiet re yaki niki bad niki arsaka namar balai ki ong hanangi la yo i nakapor chakapor bapli na yeng ngidang khmi lenti ya ke babaw khun unlet be sakikam lani sa school lani sa college hanrei ke basosi ba yo pada kamet kabawan ra pada kamet kaba kimpoi perkhat bau khun ulit poi sa ulit poi sa te kumta na kaliang ka jongahi na karpat ya kikmi pa bala daki penthiet ro kide ban hikai ya u kumno banya ya ka arsaka bat kumno ba kide ban ya bat kai ka bare kide ban le haba kile cha school le be cha school wan che ying bat ka speed room dei ban nya ka pastet dei ban nya tang ka ba biang plus nang taru ka dei ban don ya kerta ka bala biang henrei lada kadang dei ya kerta ka bompat dei ban yo ya ki license lane bompat dei hi ban yo ban long ban nya ikar ska wat ban bor lane wat penthiet yaki nakaliang ka seng jongi hi nakapor sakapor ngi chele yaki niki road safety bayade bat ka awareness program nakamta ka road safety ngi che trelang ro bat kibor jongi police ngi trelang ro ikibor jongi sinong bun ba man kapor ngi le yaki niki road safety hanrei ka ba sosi kalong ba kini kibom ju poi hakini ki program bangile mangi bat kum juro kalong ba ladangi pensyai ladangi peni bun sin kim ju simkhia rei kalong ke ka beton kam madu kata-kata kam tam ngan suong no kum sibenta nakaliang higi member janggutul ba isgutu khamba bat kitip khamba kumno banya iki arsaka ala roban sarong khendiat nagamta kaseng kejongi kalong ba uno obadon ha kaseng jongi umjuk hamja re kini kijingja ki ba sosi
namar balai ngidon ki unit baper ngi ai ke jing hikai ki nong yalam jong unit kinong yalam jong unit habarung uno no member hapo kaseng jongi ngi ai ke jing hikai kumno banya ya kapai bat kumno bat katno ka speed limit ngi de banya bat hakijaka ki ba kumno ngi de banya stat bat hajaka ki ba kumno ngi de ban long pikir bat nginya tangha ka limit bala ban control namar ba kum si benta kum ka jing pensyai bat ka jing pentip lang ya pi jing pensngau lang ya pi ki pajba ka long ba pi ki banya arsaka pi dei ban so thu kumno ba pidang la ban kontrol ya ka baik dan ka skuti namar ka ni ka arsaka hi kalong ka ga ba ngimla ban kontrol habangi la ya palat ya ka limit jo ka speed ngimla ban defend ru melade haba jak accident hatu ka por kamut chulong bet tangkat ka jing isne jong blai rei ngimla ban le ya lade nakata ka daw ka jing kerpat ka jong yi naka senghi boro ka we kalong ba haba pinya ke arsaka to da pikir bat to da perkhat to chwaya lade bat namar ba ka jingim ga jong pi kalong hakakti ga jong pi lada pi bakla kamut pilakut ka weru kalong ba haba pinya wat perkhat tang ya lade perkhat langi ki we namar ba khamtam lada pinya haki cakayo haki sinong kitau habadon ki school habadon ki ying mane bunsin ngim tip ubri umi na wan na kumbaka jaman hakani hangte halay umkra aturo kadai ba utu banya ya katu ka bait dan ka skuti kalong ba perkhat yakiwe usunya ya ka speed ka ba umla suban kontrol namar ba hakum kini kicaka kisajmi kibriu teng kidon hapadeng kajing perkhat ka ba kimtip ya lade kidon hae te kiyai la kayai te lada kumangi ki banya arsaka ngimla suban kontrol kamut keja ka ka ba sausi te na kaliang ka jongahi presiden jong seng tulbahi ngada kerpat bat ngada khot lang ya pi bat ngada wer lang ya pi baro ki banya arsaka klem da theu ya ki bat ki skuti rei ba phin long adakar haba pinya ya ki bat pinya ya skuti pinya kata rukom ba pidang la ban kontrol ya lade om ba ki we kin kontrol ya pi rei ma pi hi pide ban la ban kontrol ya lade bat kum juro ya ki we